Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Jantia National Council CEC JNC CEC kala keno ba ka public hearing halor ka project Sri Simen Hadai Stong ne kala long hapo ka jing shep ting bat jing penwet ka bala pelong ye bun ki pat ba ki ba shakta bet ba kimla ban poisha ka jing yalang u president ka JNC CEC uba sambor miling do ulo ong bagi nong shong shnong bar kidokot JNC kila syak hang lenti hasurang da kibriu bom itu durkman bala keno bakershan da ka company but what da ka truck dumper bala penyeng hapreng surang ula keno ru badan ki pat ba ki basyak syo haba ki persyang menit syaka hearing ula benrap baka JNC kala pen kre ki jing keno batho halor ki jing pen kenya ka EIA notification arhajan riu nan reikim shimlala ban ai pat ba ki jing perkhat namar ka jing penwin ba ling do ulo ong baka ni ka jing ja ka jing pen kenya ki hok pat ba kat kum kariti sunshar kari India bar ka JNC kan ra ka ni ka kam shaki bor bahalor bat syaka kashiri Negasngi niliang yung I ka Jantia National Council tempawi yang jing singaw si ka wukro jing sken ne deman go kasngi wa ka Sri Simen de peman go ya ka public hearing ha ka chinong dai stong ilka nong khle andre I na kaliang kasen hawa perchangi ulai che ka thaw man ka public hearing acha pan sanga ha chiten luti don hi ka wayu pla chu chu wa da am ko bi ka dampar ka wacha ya surak wada kata ya kalai kawan yang kipat ba tak do ketela debu bi ya ki ini ki Sri Simen debu ko ya kita ki kang ki yang ka kam wacispa ngut ki bru ki wo khanglat I wa ulai caka thau peman ka public hearing de bo ong kani to ka kam yang ki leka yang I ta kani hi man ko ki ka umyu pediang le ne ka wa man percha ya ka an ne ba kat kam ka EIA notification arajan ru de kelam chego wa nu nong chong chunong yang kami khalia yeu pen snyau ya ka jing snyau ko yang o ha ka nu ka public hearing khamtam heyato wa ka jing chakta ya ka mariang lene ya ka environment ka yang I na kaliang ka send da pengkra ya ka jing tho ka wadaman janai bha da kadaw la ya chibon ki jing duna yang kani ka EIA report yang kani ka Sri Simen ne ba am ka jing tengkhan ya ki kendon yang ka EIA notification arjan ru handre ka wasnal siu ong wa im yo yu poi check thai ki thau ki wa thmui te ikam ka sen mem ko ai kanu ka jing snam le ne kanu ka jing klumar wa ki pradok ki prasnam ki yang I tada wan da dong biang I chakani ka da dong de ni kata da mi hini po khmat office UDC bo up UDC kenang yo submit ya kani ka jing tho ka yang I na kaliang ka sen pen pau ka jing snyau si ka wokro wa yoi ba ta po ka district ka yang I kat ni ki an member lagi ki polis hejing sket report wa chak khang luti UDC da lai na khmat yang I de perchang I kelam UDC ba to kanim to ka galuti handre UDC da kan ta yo kelam wa I de wa ongu ba to yo kelam ani haden ta jing sket abo UDC de yo ya kini ke jing ja jing sket ka kamram ko yang o to open sengek le kun ria ya kini ki bru ya kini ki jing wit ki jing thut ha kini ke luti ulai cha public hearing ta yo jing tip chu chu ile bobat kinong chong chnong yang ka dai stong ki wa percha da am ke jing khanglat ke yiki da ki ni ki bru ki wa da kani ka Sri Simen da pengkhrek go kita ki kang chnong ki yong ki te I kam ka JNC hi bom chong klik ti I handre ya kini ka kam I daulai ga cha khmat langba ka ain yeu lai chaduk cha high court ne benta kani ka kam ne bha kani hi man go ka jing yoroj ka jing pengkhan ya ka constitution yang kari India ne bha ka constitution yang kari India da kadaw che go wa nu nong chong chnong yang kari India emu ka hok wo pen snyau ya ka jing snyau ko yang o freedom of speech le ne freedom of expression ta kani hi man go ka jing yoroj do ya ka hok yang I hendre de man go la ka jing yoroj ya ka constitution of India ta ina kaliang ka JNC wum yeu pediang ya kani ta daw perchang ile up UDC le di ala di mentu daw ikalam yo daw panjing che no o halor kani ka kam ta kani to ka message ka clear cha ka government wa sange no kani ka jing le dan bor ka yang phi kan mo wa den sound snem ka bor ka yang phi daw kut go ta nei te daw I kam ka JNC kwa ye phi ka mo pat ba de jet u ye phi chikri hok yo pat ba khamtam wum ho yo ben phi ki duk ki rangli ta kani to ka message ka clear wa ina kaliang ka sen wum yeu pediang dalile ya kini ki jing le be an ki jing penam kam da ki kang ki jing wum hejing sket ya kini ki public hearing to apply da ka police department upat ya ka law and order handres now si ong wa ka police department la da man go ka nong pat ki don hi hejing ito wa kani ka kam